Hatu fitip ba u Yawe ublay jang u Abraham pajupau kajing tok Bible udai u enlil u elian anunaki papau ublay hapo khapiar Eden u enlil udai u commander in chief joki anunaki u bakwa menlek traikli halor kibriu kibamakihi kilathau kini gi anunaki gi dai tangki lailam ler kimsim lathau ei nalade ndai ki syupen kelatang ya ka DNA jong ki jingthau ki baladep dan lupa hakane ka perthai dei u enlil ne Yawe u balasnai ka jakari kunsuet bagi khot ka khapiar Eden ka dei tangkum ka outdoor laboratory haba kita ki jingthau ne kita ki genetically modified human bagi ong ka no way ki yo ban he ban san panang kharoi tang kata ndai ban penkiaru ki hominid ki basyong sabar saudong jong kata ka jaka ya u Yawe kot kum gospel jong gnostic ajo nyau ya u kum ulai lam ler dima kat undong thau ya ka perthai thala material world namar badala di umdai undong thau kum ta ki jing thau ki ba upur syang ban thau ru kim long ki bajanai ajing tho ka ong ba u thau u pri ka dur lajong ndai nakino mo ki daw kim ya thu bawat ka jing long jong kiru kabit hi yakin nong thau jong ki u Yawe udai ulai runar katong jong u kalong bet berpenyak bet ya renti ka kamtik siar kampel kalong hakanu kanu kadur namar ba udai u diktator u penun kambet takabor kindo ki bomle kat kum kamon jong u penhiar keput upa dak khalam berbi ya ke jingtung jingtem utang im ki briu dak ding kemalong Sodom bat Gomora deiru une ublay bapniap busmon ki khlong nengkong ki Egypt dei une ublay ubapa ya kajing slai ke bala peniap deki million ki beriu kentup ki kentai khlong kena karba usung ubha pat ya kitu ki bakok ngu ki banget ki basya miladi kum ki syakri ki merau jong u ki beriu kemban se kin hak banget kok ngu ya u namar baki tiang ya kajing bitar jong u haka Bible lapen pau ba u Yawe udai ublay ubaslay de kajing iet ubak kloy ban map ubah sebun bat pelut mensiam haka ju hi kajing tho lapen pau ba u Yawe udai ulai bisni ulai pihun ulai dusmon ubom don jing iet ubom don jing map udai ulai baji ubah kelak klik tedong ubalak mat pensai bat penkriat dak ju hi kajen hau namar kata laju ong wat ka Bible hi a book full of contradictions hatu balai omlak manlen baka Bible bat bun ki jing tho ki badon haka kidai ki basu sim keliang na ki wai pat ki jing tho balasu penuan dor pat ya ki hang ne hang tai makan longkom ka jing trai original ubri ubah pule Bible jus ngau namar baka Bible kam ka bor jo ka jing so thu ndai ka don kampang ya ka bor jing nget even if it does not make sense kum kanuksa ka Bible ka syem ki atali ki karakter ki bakan thup yo anlil baru enki ki balong ki alien ki nong Sumerian hendai ki mani blay ki u enlil urang ba sipai ki andunaki ba penen kamlut ka boit ka bor tampan pen ulong ya ka mission jong u hang ni perthai ki nong trai jong u ki dei bet ban nget ko u ka command jong u baru ki kok sio gendam krup Ahmad jong u ka bau enki pan unang pangnuk lem baki jing thau ki bau it baki bau thau long ba ka dok snama jong kilong takum ki merau ka jing penyat u enlil kum thau ki but kilat man penlaj luit yaki kamper walau hak menyelek persyak yang parau enlil abaka Bible ka ora lang haju yakin ki arteli ki karakter ki baya persyak ka wei pan hang tayo ya u Yawe ulai thut sian ulai phoilian teng ulai jing it ulai jing suk sipang pat ukola ublay ka jing bitar menta umap sibit umap syu ulai runar unang penyak beriu basyar hitam ulai terang senam mubadi ka senam ukolang berot balui jong Abel udai ublay joki Muslim ublay ki Jew ublay ki Kristen uta udai u Yawe